Nagabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antor News. Katnat pulit jong ka Eskasil District Kalayay Peteng ya ka jing talasi ya ki kali haboro kuwai kan nong ba shilong ka jing talasi jong ki pulit ni kasngi halai mkra police point da ka ba penon kam ya komba lai pungut ki pulit traffic bat khat sangut ki sot personal ban pek ngor bat ban pene ya ka syong suk syong san katnat pulit harengkat ka jing erap ka dor bar shnong lai mkra kal ai jing kersan ya katnat pulit ban penlong ka jing talasi naphang ya ki kali nadu ki arshaka hadu ki saw shaka hakwe pat ka jingja we unong nya skotui ulap persang ban nya thok dak bat mu ban yat lat naka jing talasi bat ulap persang ru ban tenra ya uyubi si SM sangma nakalyang gibor pulit lashim ya kisinjam katkum ka an halor kanika jingja ka Eskasil District kan yai peteng yakum kini ki jingya trekam ban pentigna ya ka jingsngan pat jingshong sngan ki pajba ki badai banyat hapo ka surak ba jong ka sor shalong hi baro kawai